UMLA Balarem Dangshen na Mausin Ram uba HM Shangpliang hadin bulayo ki jing ujor na kinong rep Synsar ki bala ot ki lanam bakador u Synsar kalahir shabapalat ban nujor bat kisnem balala. Haka shitarik ujimang ulai tu kilat pathai kubor da kaboong haka jing shisha kador jong Synsar kade ban kiu duna ya kashispa lai pau tingka shikilo ban hiar na kani kador bakinong rep ki yo man usnem hakum kini kipor. Uba Shangpliang ula kentu bat karpat deka sorkar bakade ban Shimkhia halor kani kakam kenang bikinong rep kimde ban detat yeuni umar rep kat kum kamon ne kajingkwa jengki mahajan ula ong ula kentu ru ikinong rep ban ai deka jingtho shaka sorkar halor kani kapang kenang bakan la ban but din ya kani kajing ot bat jingjenjar jongki bangan on ba nilayo iki kubor ba kaladon ga jing shem jing ya kinong rep jungi kamtam kinong rep Synsar ba masendep ke election benta kador jong Synsar kelahir hadu mencum snap kador jong Synsar kapoi hadu ki sispa lai pho sikilo ndai menta kelahir na ka sispa kla poi siki kendai pho kendai pusan tu ka sikilo na kwa bangan ketu sika sorkar ba ka dei bakan kitkhia kan ka kam ba kinong rep Synsar jung kimdei bakin shem yakum kata ka jing nomor balai ba dan daw hangdong noro nam sim yo ya kan no ka daw ba kei ka daw ba kan hiar nrei ka don ka jing khnyot ben hangnor no hakayo tiga ka agriculture department ka ban budin ba ka dor jong Synsar ka de ban ne sispa lai pho la ne de ban kiu na ka sispa lai pho seneng de ban hiar na ka sispa sero kata ka de ka jing bat ka de ka sur jong ki nong rep Synsar ka bang apen yo sawa leba na pi baro bapin kentu haki pai baru bakin ya ai da ka jing tho de se ka representation se ka government ka de ban budin ban le ai kalau kani kata ka irregularity hak ka jing supply jong pusbo re menda ngaso ba kita kispo kila poi de le se nang ni sakmat ni de bangin budin banga kentu gitu ginong rep balada shisha katang don kum kata kecing haki baki de ban penpoi da ka kerja jing tho cha ka office jong UDO la new district horticulture officer panginya budin ya kata ndrei kecing kalong ba lada la ai ko order but kamar kampoi deka day ka concern jong minister in charge of agriculture lane jong ka department di ban budin ya kan kam but kide bakin penpoi ya katakas bo sakitra no rep ni baro